Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hadirin ketuk jia tengku jongga seng bahalang bat police department ngim la blam batai halot nalok nei kadau kata kajing ya ki kajia kamu sendat hang ni hajan DC office ini nilai ibadah adun kajing ya kawang tear gas bat hakane kajing jia ka pemandang sini ngi bagawai ke dukan kala sungat hak apot ka sungat hak jingjar hakaba kumbang awan naduk meneng ngilaya kali ni tu kita jaka ba nakal yang jongki police department kila kawang bait dau tear gas granit habok dukan bait habak ha ba kini ki try dukan ru kilong kume kamtam iwi long kume dang armet kidang don hapo te kini kala sai kedar ba lese ka jingkong tear gas kumbangi la jutip baki pulut ki padan kam ban dispose ki karau ban pen separate ki pajba ki belum ter kepada ka lese ka SOP jong ka police department Henry ka jingkawang yu tu tear gas pada hapo dukan habaki try dukan ki bamja ki longkumi ki dang don hapo dukan kala pau sai kedar bakam dei shu ban dispose crowd and right to cause injury to civilians ya kaba nakaliang jongi kum kaseng ni penpau ya kajik porsya ka bujur bah nakapor dari kajing set ni ba chi hapo mulai ne kajing ki ang dia hapo top sem ne samanta kas ni lai ba kadon ka illegal use of force kanam ong syo ma excessive use of force kani kalau ada illegal use of force nakaliang jong police department wah kawan rak pada kalap balak wan rak ya kajing mensau jong ki balui kiro pajba so kasaula ban set ban tiu jin lada jia bakani kadukan ka use lagi gas cylinder kajing mensau ka bakumno kan wan lese ngimla wan mudur dia nakaliang ngajong ni ka nakaliang ka district administration ni kadi ban sim ni kajing klik penungkang ka par pada ban compensate ya kitrai dukan kumbang ilayu ihi kijing bam ki mar ki mata ki la hablot ki bapli ki wan hang ni ban bala ban sai ka ying ka sem Henry la sab ai lu dong sedong ban habru ban ba kli ya ka medical requirement lada don ka no kajing system jong kitrai dukan ki ba syong hakani ka dukan dan kalian ngajong ni community baka district administration hi kan pendap kan justify kan pendap bat kan ai kata compensation menta jani kedukan nang ni Bagaimana sih bagan yang kecil? kata pi tear gas untuk grenade ni so tu upulut ru ndak kawang mas gok pet kala di sejengai te mar uru ting ubri ula dak training ula tip lu dong sedong wado upulut ru mas kawang ju yang hang tu pet karat ila di mar kajing betai kajing sawah kalau ngabacur kat no tam gini greu paj ba ke beli kat no tam kan kata ya ki te ki bam tip tang kajing sawah du kendin la bandon kuno kajing ke casualty wa kham jur ngintip ba kham ritmen sim itu ngintip ka iki banja tikani ka carelessness nakaliang police department haba ya deal kum kini ki judge situation kajing ya ki pajba ngong ma haba ka police department la ka dei maka ka balik kum kini ki jai kam ngin expect you kuno pada na ki civilian dara kos ki civilian jong to ki bam tip ki bam bat dia ka an ki lek kelumar to Henry ki breu chong ka an maki bale kum ne ka ai ka khubor ni pha sha ki pai ba jong jala ka jongi kani ka ba shai pha kum bok ong mane tear gas si udai instrument ban disperse ki krau ki ba ki pulut ki penon kam da ka jing pej binia bha da ka jing adkar Henry ka jing penon kam yo tu tear gas hakani ka dukan hakaba ki trai dukan kidang don hapo ka dei bait ban cause injury ya kita dukan bat itu ki benar po dukan dan nakaliang ka jongi ni program ni ka benta bat nakaliang di district administration ki haban ai ko jubak pa pasai